Nashwa ban juba bai tangkat ni bangalong qualify ban yakun ya kalok Sabah seat. But om tang ya kata wat ya karaja Sabah seat ro. Makwa aro ban keren syai shauni riurang ba. Baka jai ban reu ke ba laklet no ya ka riti ka dustur kalong kom utu uding krem kitiet. Uding krem kitiet ulang ubayap baka jai ban reu krem ka riti ro kalong kabayap. Kimat, kijura, kariti, kedustur, kejing pene pensa, yaki yakasnap kabakerpang, hangi ka ade, kamdai kania ya kawang kti bapi, hendai kedi kamat kejura kajongi. Kunong ini ada ya kariti, kejing yoi kajongi kalong bangin penklan ya kasek sedul, omdai ban penduk bat banrat dekong no ya ka. Kejing penklan ya kasih sedul kantam ban penyo ya kata ka bor tawan ka batikna dak ba penyo ya kata ka spirit jong ka artikel aspa apo kasih sedul kadai ka komitmen jong ka rie knang ba ki kam beriti kum ki kam ajak pa jong kasih kinomyo alat hakabi be ye ka jongi kata kam dai kejing nya kadai ka mat ka jura ngilakran dak ka basai bakum kiseng rilum habang i kampeng ni kwa banyoi baki pajba kin tep ye kiseng rilum bat balai pide ban tep sa kiseng rilum ngilapan sai na kapor sa kapor bat kadai gajing susaro banda pedeng jong kiseng rilum we ngi dai mangi ki bangi lapan i ya kadur kadar jong gajing long rilum gajongi labon teli kisnem ka SPDP la sanpos teli kisnem kalapan i ya kadur kadar jong gajing seng rulum jongka ka UDP menta lar pun reu arpunyo senam kalapan iyaki saka jong pi la ka dei nom dei ka seng rulum nyahapan na yapek kalong kumno bat na pedeng jong kini ki seng rulum ka dei ka jing sisa kam dei ka jing kawang nia hare ka dei ka jing sisa bo wei ukar tong udoi na jak kimi bat wei na jak pa bat ka jak mru ki haban jit ya kan election halor kata kan orim kata kadai message ke bangi kwa bansai kamdai bangi kan thok personal hare hangi banyada ya kariti bat ka dustur kadai ka mat ka jura bat ngin keren menta bat ngin ya keren nang ne syakmat ru halor kadai ka mat para ribaik kamdai bangi syo keren kai hak badai bat kariti ka dustur balai ngong ngapi bangim dai ban syo keren kai pet ya kai ka balajia hakari india hi barok away kuno ka jai mreu ka jongi ka laj na ka jing sa pentrikam jupor ya ki pansayat kaladon kata ka anjong ka sorkar India ka ba ka khot ka pesa lani kata ka pansayat extension act kumno ka jai mreu ka jongi ka laj ka jai mreu ka jongi ka laj na ka ne ka jing pansayat bar kidang ne hado menta kidor bar trairi ki jongi kum kidor bar sem kidor bar hima kidor bar raj kidor bar snong bat kidor bar kur kalong halor tanggawai ka norim bat kata kalong bangyong sya ka sorkar India bangidon ya kidor bar trairi jong la jong ladang bangi mentang ya pengsan ya kikam ki bomdai kat kum gariti ka dustur jongi hato ka sorkar India kadang buram bangi hakapor ba ka sorkar India katemu ban wengno ya ki dor bar snong ki jongi ban wanra ya tak ki village council bat ki municipal council nakalian jongi ki seng balang ki political party ki ba pher ki sendiam ki ba pher haka jinga trailang bat lightly ki dis council ka khase hill ka jenke hill bat ga goro hill ngilayeng lang haka wai ga sur bat kata kalong ba wat nam bujili ya ki dor bar trairi ki jongi namar bangidan ya kariti ki dustur lakajang ladang ipan kesan ya kikam ki bomedei bat kariti dustur para baik kan mau baka sorkar India kanom burom syueng unong elam barat ba jong ka SPDP uong baka jingdan jong kata ka para khat RA hapo jong ka sidul kadai ka jinge ya kari baka jek menriu ulaya sat baka jingweng no ya kekentin governor bat bujlino da kentin presiden hakata ka para khat RA bi kadai ka jinge yangi om syamladan basngap kiri thor lay kila kondem ye uni ubreu bat ulang bo keren ye kay ke bamlarong
habawan kata ka jingkang jong NGT ye ki marpok khendo banti ye ki marpok khendo ngilet kan mau kliak ya kan ga benta ngipan ya kata ke exemption lengba kan ga paragraph andre ga jing sosi kalong namar ba kata ka bor kam don show au president au governor kala don no au president ngimsem layo lajinda ka jap mrugo jongi kal ai ya ka jing kersan ya ka jing dawa jong bi hoping na snobon ong kani ka jing ka jing jenjar kam sim melawan ngah kam sim melawan ngat hakari ba ka jap mrugo jongi kumta ke komitmen ke jongi para pengit kumnong ila aban address ya kini ke isu dah kabangin address laningin weng ya kita kijing ki bedon haka schedule ke jongi kamtam haka taka paragraf kat ara